Ka shongknor jong ka National Commission for Women, ka Rekha Sharma, ka la ithuh ïa ki jingeh ba ïakynduh da ki riew kynthei ne ki kynthei ki bym don tnga. Ka la pynshai ba ka por ba ka Commission ka la tuklar halor kane ka bynta ban kyrshan ïa ki kynthei halor ka jingkyrpad, kam shym la lah ban sdang khlem da ïoh ka jingmynjur na ki. Ka la pynshai ba ka jingïasnoh kti lang bad ka NALSA ka long ban pynsngewthuh ïa ki kynthei halor ki hok ha kylleng ki district. Ka Sharma ka la pynbna ban pyllait ïa ka app ba la tip kum ka Her Legal Guide bad u helpline ban ïarap ha ka ri hi baroh kawei. Non-people forest produce, as we all know, that the National Legal Service Authority to make them aware of their legal rights. That is an ongoing program from last 4 years we are doing. We are reaching to every women now. This year we have started reaching to the districts. So you can go to that app, My Legal, Her Legal Guide. Her Legal Guide. You can also download and tell your audience also, they can download that Her Legal Guide and see all their legal rights on that.